Te ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen mihtam bad wan ba la U Blei. Te ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen mihtam bad wan ba la U Blei. Te ngi ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen mihtam bad wan ba la U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnin, kumjuh bad ha ka por junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ka jingkyrkhu jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ka Maria, kaba la ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kynrad jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh ri hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la pyndep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba la lai la mihpat ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingpynshong ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat baroh ka jingmihpat. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tip ba ha me ïa ka bneng bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbia na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tip ba ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbia na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tip ba ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbia na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordsa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka riewsnam, ka mynsiem bad jinglong Blei ïa u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei ïa u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki pang ba shitom. Ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka Dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka Dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba ïadohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mat kti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjah thait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O blessed Sacrament, we worship you. O blessed Sacrament, we praise you. O blessed Sacrament, we glorify you. Most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, we bow our head before you in adoration. Thank you, Lord, for making yourself available in the Holy Eucharist for love of us. As we come to your presence at the close of this day, we thank you, Lord, for being with us throughout this whole day, accompanying us, traveling with us, holding us by hand, and leading us onward. We feel sorry, Lord, for those moments that we have moved away from your love by our sins. We come to you, Jesus, with all our miseries of life, with all our sinfulness, with all our shortcomings. Show us, Lord, your mercy. Purify us from all our sinfulness. Sanctify us and make us holy. Burn away from us all powers of darkness that prevent us from experiencing you powerfully. Sending Holy Spirit upon us, sanctify us. Charge us with the power of the Word of God. Fill us with your gifts, fruits, and charisms. Lord, we offer you the prayers of many people who have requested prayers from us today. People who are in the hospitals, battling their life. People who have lost direction in life. Many people who are on the lookout for jobs. People who are going through sinful conditions of life and lost the passions of this world. People who have lost meaning in life and are on the verge of suicide. People who have lost taste for prayer. People who go through struggles in their life of faith. Extend your mighty hand upon every one of us, Lord, especially upon people who are praying with us online now, along with all their prayer intentions. Just, Lord, we ask you to come into our lives once again, travel with us, move with us in all that we do, that we may always remain in your grace, thinking of all those graces and blessings that you have given to us through various persons, through situations that surround us. We once again thank you and we praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist.